Ubah Hamletson doleng baderu emily kamelium constituency hanya kesitu dia kalai terek pelaya ban bu sayu mau nongrem hakshno mau klat ban sedang stano ekusurak kabala mangtingka kumba alkulur alkandailak panjna ekusurak yauniu mau nongrem lapli pajbadu ba penyai sing sim emily na mau kedeng constituency haka jingda lang urang ba snong mau klat girang ba jong snong kilong kami bar kisamla perda joni mau tablet kum kadak kejingbu ini mau nongrim pan sedang berputri no ni kesurok ni posno bana dairu ban panmap na phikandiat na marba ka meeting ibo kharui buje henre shimla ban poi pade hak puar ka babyang kada kulang marba gadan ke program hangthie po apo kanton jong kanong se barom ka bangiwan ban bu yaki artli ki manongrim ban pinyo hapo umlangka bat hapo nongse umlangka ngila pinyo arpo prakrur poin prap khandailat bat hapo nongse abeng ngila pinyo katsan krur tam ban pinyo ko mumdi hangthi po nongse bat hapo umlangka te namar bawan uchi minister ke program ka khamsem khandian tendai nga sogo bre sibun yepi ba bidang dan komni menta bani ap namta kene ke program ka menta te kumbakalong ka rukom jonga haba ngaya ngayeng mga triga kata ban kerpangeru namta kani ka serok ikaba ngi yo berbu monerimanta kani ka borom kamdi ka jonga ka borom kani ka jong pi ki artli snong ki pai ba jak ni kusensi ma pi ne po moklot ban po merkhan kani ka jing tre som jong pi ka jing start ka jong pi ba pila ban pinyo ya kani ka serok lamda dei ba start ma pi lamda dei ba pi jit ma pi nga balong ko memali shanno ngal yo alat ban piyo bisa ar kror prap arlak ngamla ban shurung kumtu ban chupan kumtu kamnong ka basuk ban yo bisa repi dak musim jog jik kli ya ka shno ka thau bria ka patang jog ki khon ki ti pli jit nga ko memali hak arja kar pra badai lamba ki ti ki jong pi yitrilang bat nga lala ban piyo ya ka ka srok kaba arkror prap warlang ngai ji khubei ka bakarpang nam ta ka darbar song ni po maklot bakjuru ka darbar song tai po mer khan kilong ki snong ti baju tre kat ban nga ka por ka por man ka kam ka bakidon posong ki ji kendo bagju ban slok lang kum do ban pek nam ta ka bit ka biang jong ka snong ka thau ti ka kermen scam ba ka de ka ji tre lang kan ka ji susu jungmon ka jing shania apni jonga ba jong pi kare biteng na ka por na ka si shaka si na mar habang yetrilang emali bagdong lam snong ken mau ka jimon toy kalong nam ta jong ki pai ba rong song snong tenga scam ba ka ne ka srok ikba bon snam ki pai ba ki la anot ngaru mala ju asngo teng ya khana men sho por pa job ki yong ba nginyo ba ya beteng no ba ya so no spreng ka mer khan bat ka mer khan bat ka ka maklot so tenga ngale sko bon sin ban mapiru liya so bonsin kumno ken onyas no la amda omdon kata kalat kunti masna ban pha ya ki srok ban sangrong ban sangi mau kumno ken onyas no kamlong ke basuk tinar kadaw ila tresto na biang jonga ban penyo ya di sanction ban kerpangeru ban ya perkhat lang namar galai kendu baki nong ilam snong jok snong maklot bagi nong ilam jong ka balang maklot hani represent ke kindu ban ngak yong inhap bit biang yak strong marba ka presbyterian long hapo brai ubar tinggal ya keren barki ya simkhia bagi kemen sibun ba ka diga strok la long manta kumni baru ya ka jing ban island di sala ban pha ban island ka tu ka depor ten regi kemen scam ba ndro tiyo ka banwan kinyo ban island no kram ba sedang no ya ka kam kram ba kan long ka jing bit biang nam ta jopi ke ba nong shong snong baru ko ba tu ipi ketika strok nadu nang tene po sanber pi matala sang ban pinbha tingin pinbha borwe gasnong khang balada kawan ke chengla shal chisiru gasnong ka ribir biang barkat ikhoi ka disba gasnong ka thau barga kwa abani thu ifiru la propose ru ya kawai ka daga scheme ka bagyong ka PMGSY nang tene po sanmer kanya lang ba ka maklot nang tu ka nongmlong bar shom lang ka hadu kanton ila tap lamba ka scheme jong ka PMGSY ila yo ban approve ya ka de ka scheme PMGSY
tang bah do manta pada kirang le yak review ki katuk adik estimate ngimpat yo ya ka sanction kila approve ya scheme tabaka pisa ngimpat yo tiga kerber scam lagi yo sa ka sanction ya di PMJSY ka surok na sanmer maklot namlang umlaka kalong surok ka bit ka ba bar ka ban pensup ya pi ki pai ba nong snong ti kerber scam ru ba kane ka si ba manta kalong sha ka jumen toy ka jikmen ta ka jong pi mar bang la ban bu yo ni manong rem bat unum sakut tang manong rem in pintikna bala shemtio kin island no berkakam kan sedang no khang ba kan wan pada ka jishania api pe ba nong shok snong balang bang ring strok scam kan ira shubung ka jiman toy ka jinga jan ka jinga e ka jinga dei prinjo pi stong merkhan bar ka maklot ka jing suk prinjo pi ka nong shok snong bar kerpang ka bang mane ba aiban ki ba bon ba ki kra school toy po merkhan kwan school hangne po Dr. Humibel Memorial Secondary School bon bhan mar ngawan ti po school nagani re ban pli ka school ti shpolak nang ka ba pinsta ni ki bon ba ki kra school toy po merkhan ti ngi scam bala de ne strop ade ka long ka jing man toy nam ta jong ki kra school ba ki dong snong jong pro art li ki snong ki bobon ki ski ngolap sang man tre po ka snong jong pi ba po merkhan kum ju ti kumbong bana nam ta kamaran football ru kani kadai ke bagi nang yak sa adu man ta mane manga bana ba banlum ber ka competition ya tristom kuno ban yo no ila ka jong kamaran namar ba ka maplot du man ta mane kapadon kamaran lain no khatai kamaran jong ka GRTS ti ka snong ba de klim kamaran ti ki khun ju pi ki lech e ki le kai kum no mo le tristom bari kermen scam bakri ke angno jong ka song jong piru gila ban prolong ba de kalong ke jumotoy nam ta pi iwe ban pendap igni ka wepat ke benta ka bakongsan ya ka bangi kum ki khun ben riu ngidon haka perthei khamtam haka snong ka thau ngimla ban lai ni kini ki jing don kam ki ba hakmat e kum ko umbam ko umdi ka bangi ngimla ban lai na kini kebangi don kam hadu kata-kata khamtam hakani ka juk ka bamenta kumjuru ya ka surok kalenti ka singkien ka babiang ka babet na banta ban penyaso ikni ki snong ki bamarjan bakani ka jing yo ya kani ka surok ban sanction ikni ka surok baru ban penetration kan long shisha ka jingker khu bat ka jing mentoy bakrau iki pai ba no snong jokini artli ki snong khamtam bat ki weru ki snong kiban pendan kam hadiah ni kini surok bat nginget scam baga jingdon jangan ni ka surok kanang la shushu banwanra ka jimentoy ka bakrawi ka snong kumjuru banang kentiu ya ka yo ka kot jong kini ka snong te hadiah bangla yo ban priang ya ka phone call na i MLA by minister jong ni ka thain ka jungi ngamla ban kentat wala da de ka por ka bangi bun kam lang halaki jong ki constituency khamtam ka constituency mor keneng ru ngatrai kanamya pher le se ba ka constituency meliam ngidang bun ki bai trai kam la jong ngidang bun ki barep ngidang bun ki bari jingri tedei ka ni ka por ru ka bangi bun kam baban lej ban yakendu iki pai ba namenta ban ya mer jingmut ban ya slok bat ki kumno ban wara ya ka imlang ka salang ka babaha ka bai tenat bat namar ba nakalyang jungi ni sokit ram palat iba hamlet MLA jong pi yaki artli ki kam kiba ila ban yarap ya ke constituency jongi pila ban keli ke kita ngan sebatai kini ki artli ki kam kiba ke constituency ke jongi ke constituency maurun keneng ka sokit ram nam ta gajing treshitom bat gajing la ka jong iban yarap lem yingi hai ni por ibalingkot le sinadu tu ki por ke ba ngadang long tangkum MDC ni kenmau bakadan kawe ka issue ke ba bhai ngi ki pai ba khamtam kini ki jaka ki shnong ki bahap hasor bat ki khapsor kata kalong hadin ba ka notification jong ka sarkar ka berim kala penjari na benta ban pentrai kam ya ka building bylaws khamtam ling ba ka muda department bakinu kinu kilong yeng kilong sem ki ba kre ban sedang ban shnai ki yeng la da kilong ki barit ni ki ba he hab ban yo e ka jingbet ne ka permission na ka muda te ngaken mau bha ye i rangba shnong iba mo koridor nga itu bhai iru den ha ka ni ka issue muda mo pin kubur ye kata namar ngi ju ya trailang bat ki noi lam shnong khamtam no du ka district council pin ken mau ba ni don lang ha ka wei na ka jingilang pai ba
haus nem arja khat sanru hang tipo malki kaba ngihap ban mi pai ba bantur sya sekretariat namta ban pha weng no mardor ya sarkar ya kabai de ba kani ka notification ngila ya jingam lut ki khowa ki khosio no ba sha tiet hau CRP hatu snam but kani ka de ka wei naka jing e ka bi kendu but kum ngatrai kum ba phia kendu phisia hang ni po snong la ni constituency meliam ngiru hamorun keneng khamtam kani ka area New Shillong nadu no umpling Molenrei nongra kini ki it sherwat terter shadu shab tenring mau pedang but kumjur shadu sha sorang kham katrekam kini kemuda building bylaws te henrei hadian belawan iba hamlet kum MLA bala shajit i kum minister ban pedru yaka urban affairs department de haka kenti ke jong i keba ila shim yaka rai ringkat bat ka sarkar ban denotify ban weng no ia kan ni notification bat nga so tong ini ai biang sai sisi ni jing thap ti habai de ba kan ni kam kaba arpat kaba ngamla ban kiar ya ka jing khot ka jong i kalong halor ka jing dan jong i ka mor kineng constituency ya ka we ka block office ka CNRD block office kaba ai ka jing shakri ki pai ba nadu ki barit hadu ki bahe nadu ki shnong hadu ki dong ba ki thani bro ko wei ka pet ru nam ta ka baha ka miat jong ki nong shnong te kani ka office jong ka block apo mor keneng ka di ka block slam baha kani ka office but kum ba ka long menta ka di tang na ka office le se ka yeng tap shiliang ka yeng asam type ka berim but lada ki post nem ngila persyang ban kerpat na ka sarkar but kumju ka borshnong kilailum ban pan jirap na sarkar kumno ban penbit penbiang ya kani ka office namar kani ka office ka hap ban pet ya ki babon potoli ki shnong ha constituency jungi enri ka taru ha ki post nam blale kam shimla ja urlong but datang ha kani ka sien ka kenti bai ba hamlet MLA jong pi bat kumju i minister but they pet ya ka sin RD department ila bha ka sanction kumba like lur duna nga soban ai ka jing khublei kerpang hangne habashit bashai yepi ba hamlet ya kani ka jing perkhat lem ka jong phi namta jongiru ba hamlet lesim dei batrai tang namta ka melim constituency henrei la persyangru ban yarap wat ya ka jela mekhlaya bro ko wei khamtam ye ki constituency ki brang shem jingjar shem jing e shisha ha ki benta ba pher te kini ki artli ki kam ki ba nakaliang jung i ila trei borba ha kini ki sansnem but nakaliang jong angam sula lesiban kernga neriban phaidien ya ka jing khot subha ka jong i bani don lang ha kane kasngi khuble shibon